Jingshim ïa phi, ki bun ki jaka kiba ka ri Khasi lane ka Meghalaya ka la duh sha ka Assam. Hajar sien mai. Phi khein naduh Namsai naduh na West Khasi Hills, naduh Hima Jyrngam haduh Jaintia Hills, ïa hajar kilometer la wan. Lane phi dang jemnud. Te ka jingïadon bynta jong phi lehse da ka long kum u khynnah. Ha katu ka por hynrei ngi la ïoh ïa ka Hill State. Ïa, ïa. Te mynta ka Hill State ka la jan dap tang 2 snem duna ba kan dap 50 snem. Te haba ka long kumta, kumno phi ïohi ïa ka jinglong ka saiñ hima sima bad ka synshar khadar ha kine ki 50 snem duna hapoh Meghalaya? Baroh ki jingphohsniew, ki jingbym mutdur bad ki jingangnud ki la kylla mulot mynta. Ngi nang pyrkhat ba ka Khasi ka long ka ri ka dur bad ka ngam. Te mynta ka long da kumne. Te mynta. Hato ka dur. Ka shnong Shillong mynta ka long ka shnong kaba heh tam. Ka Khasi ka phim lah ïa da. Ba ka New Shillong ruh ka Shillong ka shnong ba heh tam ki dkhar ba ar. Namar ka sorkar Meghalaya ka ïeit bha ki dkhar. Khamtam ïa ki officer rangbah. Cadre jong ka all the service, IAS, IPS, ka sorkar Meghalaya ka die jaka ïa ki ha ka 1 tyngka 1 phut. Kata ka jingleh bha ka jingïeit ïa ki shakri jong ka. Katba ïa u trai ri pat ka long kumwei. Ngi ba thep mih sah mih sah ba ïa ka Hill State mynta ka long kumne. Kata ka jingleh bha jong ka sorkar Meghalaya ka burom palat ïa ki shakri. Khamtam ka dei mynta. Em te da ka long kumta to. Mynta ha ka rta jong phi phi la rangbah bha. Nga tharai phi la don sha ki 70. Ta. Te phi la don bynta ha tu ka por kum u khynnah samla. Mane shim bynta ha ka jingïaleh ïa ka Hill State. Te phi lah ban batai kumno phi shim bynta ha katu ka por ba phi leh ïa ka Hill State? Lei to khynnah Rah Lama APHLC. Da ki kdait ïa lain te ngi shong hapoh, nga sah hapoh Mawprem. Ha ka tribe ïa u Longshai. Te na ka Mawprem Circle APHLC, i long chairman jong ka APHLC hapoh Mawprem i dei i Bah Nandu E Wankhar. Ma i lead ïa ka delegation ba ngin leit procession shapoh Ïew Madan Ïew Ngehap. Mynta ki ïoh phet tang ba ngi hap ïa lang shuwa hapoh ïa Khasi National Dorbar. Nangta ngi ïa lang tyrhun ka kyrhun mih te 8 baje. Ïa lang ba ka Ïewduh, Ïew Mawlong, poi sha Garrison Ground, ba leit ka tyrhun te. Te ka jong ka jong ka jingïalang ba heh ba ka jingkyrpad ba dei. Mar ïa ka Assam Official Language Act ki pass ha ka 20 tarik October jong ka snem 1960. Te nangta ka la rai ba jingtap ba ngi leit pyrshah hapoh pyrshah jong ka khmat jong ka Assam Legislative Assembly. Mynta ruh Meghalaya dang ba pynlut noh. Ngi ïeng hapoh ka kynroh, wiar, ka delegation wiar. Ne ruh mo Laitumkhrah, Pherkir, haduh Police Raja hapoh khyndiat hapoh Assembly House ruh, Captain Sangma. Ka ma hapoh State of India, ko State of India, du secret. Sa ïa ka ba. Ka ba tang ïa long ïa hala. Ïa Assam, go back, ïa Assam. Ngi don ngi hill. Te la wai ta pen ïoh ïa hapoh Khasi National Park ïa. Te nga long tang kum khynnah la ma ngam lei ïa. Em te kaei ka jingmut? To phi lah ban lei tang khynnah ha katu ka por. Lei kaei ka jingmut kaba don ha ka jingleh Hill State ha katu ka por? Ka jingmut ha katu ka por ma ka Assam ko ba ïa ka Assam pynlong da ka Assam official language tang da ka Assamese. Te ngi bym lei ka Assamese ngin don ha ka jingdonong ngi pyrshah kata kai. Mar bro kata ka dang ka English. Te ngi long equal. Te la ka wan da ka Assamese ngi long ki backward. Kata ngi da ka dang ngi pyrshah. Te ka pyrkhat Assam ba lyngba ka majority ka shim por ha bu khatwei khatwei ki pass ka Assam official language act. Ba ka long. Haba ngi ïa mutdur mynta shaphang ka jingïaid jong ka jaitbynriew Khasi na kito ki phew snem ba phi kynmaw phi. Ka kam khaïi pateng ha kumba long sha ha Ïewduh, ngam peit. Ki nongthung, ki nongdie ha Ïewduh, la ba long 90% ki Khasi. Haba mynta, Khasi ym don shuh. Ym sa tang ba sa kwai, ba sa doh stiang, ba sa nongsi, ba dohkha. Lane ta, ba sa jhur, ba sa ki Khasi huda mynta, ba kiwei jaitbynriew. Kiwei mynta ki ym don shuh. Ïa, ha ka liang economy la kut. Mo shu ba liang ai ba sa Khasi hangto. Hei ki Khasi ba ki ai psong ba sa kiwei ba kham heh, ba ïong kham heh ka bai wai ïing. Te Khasi ba ma ni, te ki nandor ki ma si ba lem kut noh. Te mynta ha ïew mynta long 99% ki dei kiba na subi ki state. Ka dur Khasi kam don shuh mynta ha ïew. Te ki enemy jong ki Khasi la ha Barabazar, ha ïew ki ong Barabazar la dei Chota Bazar. Ka police jam na Khasi. Nangta ka Pata Bazar na ïa kan. Ki suda. Mynta ka mudang ka sabar ai ba sa ïa ki Khasi hapoh police bazar. Haduh phi khmat mynta police bazar ba ai mudang ïa ki Khasi, ka khmat ki dei. Ka enemy ki don. Ki Khasi jong ngi ki shet para Khasi. Ki Khasi ba riewspah, ki shet Khasi ba duk, ki maya. Phi pan wan ïa ki Khasi, ki phah siew sha, kata ka hap siew kata kata. Salami kata hajar. Te Khasi da bai seng lai kita. Ngi shet Khasi para Khasi, tang da da ko enemy ngim long. Em te ka pyni ka long kumne, ka long kumta. Ka pyni ba ngi ki Khasi ngim lah kein ban trei ïa ka kam khaïi pateng da lade. Ba ym don ai lad te. Phi ka district council ka ai lad. Ka don kawei ka ai ka trading by non-tribal. Ka nym shah ban leh ka ban khaïi ki bym dei lum. Te Khasi ka ba nyngkong eh ba ai license ki. Ba phi ïoh license ki non-tribal ba suk bha. Phi ïoh da ka ordinary, phi ïoh da extraordinary. Phi ïoh ordinary, phi hap shim hi. Phi ïoh extraordinary, ki pynpoi da ka ha ïing. Mano? Ki bor da ki pynpoi da ka license ha ïing jong Bhupan. Kata. Te ka ba suk bha ïoh license district council. Ba jam ma. Ka jingmut lehse ka long ha kato ka por ban synshar da lade ïa lade. Ka mut dei ri lum. Te mynta ruh kumba ka long ngi synshar da ki ri lum. Ngi nongmihkhmat jong ngi na ki 60 ngut kiba bun ki dei ki ri lum suda. Oh. Te kaei? Ha ïa sha ngi la shah shet ha u pat ri lum. La shah shet. Ngi poi sha kata ka jingïaleh shet shuwa sha snem 1950. Ha kato ka lynnong ka Khasi State, Federation Khasi State, ma ngi phai snem 1957, haba ka India Independence Act snem 1957 pass hapoh ka British Parliament, ka divide ïa ka India on communal basis. Kiba don ka niam Hindu bad ki paid ki ïoh ïa ka India. Kiba don ka niam Musulman ki ïoh ïa ka Pakistan. Bad ki princely state kum Nizam, kum Kashmir, Travancore, Cochin, Mysore, Khasi State, Manipur, bad Tripura, ki princely state. Hangta la hok ba ki princely state ki don ka hok ban join bad ka India. Ki don ka hok ban join bad Pakistan, ki don ka hok ban long ki sovereign state. India ruh em, Pakistan ruh em, la ka jong. Te ngi duh noh ïa kata ka Khasi State da kaba ngi shah ban pynïaid hapoh ka Sixth Schedule. Haba ngi phai kata, da ka jingïalam ba hapoh Madras Student. Ha ka 20 tarik jong u bnai July jong ka snem 1949. Ïa ka artylli ki motion. Ka motion jong K J M Khuslai ka long ba ngi kwah ban ïasoh bad ka Assam. Ba ngi dang long khyllung khynnah, ngi pat lah ban ïa. Te kata ka ong ba ka sur ka kham khraw hapoh kham siat ka Assam. Te ka long ka ha ka 20 tarik. Na ka liang Professor u Paiem Surendro Wahlang jong ka Hima Mylliem, oh, jong ka Hima, map ïa, Hima Jirang, u pyrshah ïa kata. Gamla ban la ha ka 20 tarik, haduh la miet ki bteng biang ha ka 21 tarik. Paidbah ki hajar ki don hapoh Madras Student, hapoh ka jingïalang ka long ha, ka dorbar ba ka long hapoh Dinam Hall. La pynïaid ïa kata da u Doctor Homuel Lyngdoh kum chairman. Te la buh ïa ka motion, Wa jong wei ne ha kaba ong ba kham lah, kham ha ka Sixth Schedule ban Fourth Schedule. Kaba ong Schedule ba dei ba ka dei ong em kata ka long bakla. Ki kham ka sngan ba ngi ïoh da ka Fourth Schedule tang ba ngi lai na Assam. Te la lai kata da janmiet wai da phin ïoh Paidbah u rai ban ïoh, ngim treh Sixth Schedule, ngi kwah ïa ka Fourth Schedule, ngi ïoh 46 votes. Kiba kwah ïa Sixth Schedule ïoh 40. Te mo ngi la kyntait Sixth Schedule naduh ka dorbar. Hynrei ba phylla ba dei ba u nongmihkhmat jong Khasi State shapoh ka Constitutional Assembly, jong India u dei Mister G S Kuho. U nongmihkhmat lang ïa ka Khasi State, Manipur bad Tripura. Te uta ba la poi haba Constitutional Assembly u khlem kren shi kyntien ruh. Hynrei ba balang ïa kata na ka liang na ka Assam province. Ki la pynshong ki khot constituency Assam, ïa ka Assam, ïa ki ïa ka wei, nangta Gopinath Bordoloi, Kalila Chaliha, Kalila Chaliha, kitu na ka liang pynlong ki khor slang ba ka kham bha ka Sixth Schedule. Te nga kynmaw ka suk tembal ba jong pynlong u ïaid pat, u beiñ dorbar ki jaka ki dorbar ka, u beiñ, u ong ka Sixth Schedule ka kham bha. Nani ka kata ka daw, hadien ka ha u bnai September ka October, ba ha u bnai November ba ki tip sa juk syiem, Olim Singh Syiem jong ka Hima Khyrim, jan khap dong president jong ka Federation of State. Nangta kini jong kani ba shu sat mlong, ki MLA sha Delhi, ki ba leh kat ba u Syiem, Olim Singh shapoh Delhi ki long i Kong Mavis Don, ba long Minister barim jong ka Assam government. Nangta don pat de ba wei u khot jong ka Khasi State Constituency Dorbar, i Bah Omil Haris Rees, mihkhmat jong Mawkhar Constituency. Te ki mut ki lang ba ki leit ban ïakren, ban kren ba hapoh ka Constituency.